On pyni ka jingrwai ka samla Twinkle Grace Iawrod ha ka tarik wa gas ha ka por khalwe san pesan na u channel 9XM na kaliang ka all Meghalaya Dancers Association cricket bok ya phi samla Twinkle Grace Iawrod na ka than Mausandram gold medalist semi final season 3 haringkat karyam tanrai khasi be ishangkun haran san jongkalingpung India barok away. Ikirman mapini orung shaga grand finale hak of Indian talent fight TV show but kan long ru ka jingsarong ye ka state Meghalaya barok away wala ki MLA MDC Kim Shimla Bakli in re blue YouTube khamha kumno banlam nenti ye ka sap ka phong haringkat sanda ba kamda in persang di bor barit e banti lenti nakabanta ka jongphi ki samla ye bun ba ka ju persang bat kintiu thaulat khanang ba ki samla dan sap kinlat ne ki jingsnio ki bubuan bat kan long ru kalat yokam yo jam na ka banta jo ki ha ka jo ka por ka amda ka boy ka jingkal patret ya ka sarkar ban shim khia ya ka memorandum ka bla pha na du snam aja ka khandai ban ngila pha biang la bun sien na du chief minister Conrad ke sangma finances deputy CM ba president song ibade I home police iba polling do minister of art and culture ba FR Kharkungor commissioner secretary art and culture ka sarkar Meghalaya shwa ba ka all Meghalaya Dancers Association kan sarakhe ka jingdap absence nam house nam aja apun rio la seng ya ka HMDWDO na du snam arajar la pen kala no shaka all Meghalaya Dancers Association amda aja hona Twinkle Grace Iawrod from Shillong. This is called opera singing, okay, and you have done phenomenal job in it.